Kani kadega Batesi TV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni, balawan rasha pi da ka Orange Nissan, lom so po niya Fabricate Shillong, ringkat bat ka BDW International School Nongmansong, Langkarding Shillong. Admissions open now. MLA ber MDC jong anong po konstituensi haka laitrek wiayong arjar arpau kilahir ban lek jurep yaki snong khaput hari boy district ringkat ke jing senran lang jong ki he officer jong atnat ke koi ke khya bat ki bor pulet jong ri boy nak benta ban pensai bat pensu thoi ki pajba halor ke jing pang COVID-19 bat bagi pajba ki ban long behusiar kham tam haki than khaput hadien bakane ke jing pang kelas dang wan postat hadu ke jela asam haga ba hadu khan rungut kilangat hagane ke jing pang Hakni jing lek jurep kini ki arngut kinong mikmat kilapan benaru syakipat ba bakim dai bandung ban mi bat lek yo sya ka jela asam na ka benta ban yada na ka jing sapriang jong ka jing pang coronavirus lai iru ba hakni ka sngi kipat ba kelas dang ban apsnong bat khang dam lot igi surok kilinti yat kali da kiset bat kherdop bat pen apru de dieng ba he ban khang la de ka jing ya jing kali sposnong ban yada ru na ka jing mi jing rong jong kipat ba nakaliang kipulit ka ribhoy kilakhang ya ki surok khaput ha jingking siang ka badai ka surok ban penyeso bar ka asam ban ya lingba ka siang topa toli bat kumju ru ka jingking doi ha du bhighat ngiwan nakaliang ka sarkar ngiwan nakaliang ka health department kani ka de jingpan bana yakinong song baro ba hindai banyelum Shibun, Pumde Benyalum Hajan, Pumde Benyajan, Iway Niway, Pidibanyadon, Lai Mitar, Iway Niway, Banyajinai, at least Shimitar, Iway Niway, Nelai Pod, Iway Niway, but Pimde Banat Shigijakayo, Pimde Bandayo, Banyalum Lumbrum, Hakinigijakayo, Pidibanyasutu, Bamanta, Kadan Kanigajing Pong coronavirus, Kabangidan Kam, Yagajing Lang, Jong Baro, Kinong Song banyak kon ya kani ka jipang hadu mentang yung padan kawai ka kies ru hakani ka jela jungi barokawai ti kumang nilayas no ba hakani ka border area hapo Assam nilayo katu kani teligi cases tingim kwa baphi nilad shanu sa border area sa Jaka sa Assam ba shanu banyalum lumbrum kamtam ne banlayo sa sa border area ba sa Assam so ba bandaya shimkhia yakani nomor pisu thu bakani ka jingpang menta ka dijiga jingpang ka ba umdan dawai bala ban penjam nikita dia ki bara kinang susnong ba kin pulet jingot ban tep bahas pang ka jingpang ban mentang idon hang ni hapo siang kani ketika ka tim ka bangidon maragasni ha bangila lek ha kini snong na ka benta ban alert na ka benta ban pensngo ya ki pajba nang snong na ka benta ka jingma jong ka jingpang COVID-19 ka bangiyo ang baw yang jingpang corona dei na ka daw kan ka tim ka jongi ngala yo ban lek ha kini ki snong na kasni ban pensngo ya ki pajba nang snong ban ikendu ya ki rang ba snong ya ki dekat komiti ki jongki ki volunteer ke baki ki don ha ki lat ki snong ki dong ki baper ban alert bagi nong snong jongi ki kumno ken sutu ban ya dana uni yang jingpang bat khamtam dadu menin ka sengi bagi lami ki positive cases apo jagirut hang ni ajan kani ka Jaka ka bangiyeng mentah hang ni kam jengai su tang khandiat kilometer ngin don apo ngin poi po topotuli ka bolong marjan bat ka jagirut bat ka Sunapur ha ka ba kalong sisa ka jingmai ginong songsenong ki jungi namar baling iwan nakaliang jungi jong aku MLA MGC bidon lang nakaliang police department ki bidon ka health department bat kiwe ki senran yang kalong ba ni ngoma bat ni ima ban i bagi nong song jungi hadu menta ki don ki banang kensting ki bom suit nyo ya gijing betha jong sarkar na kapor ki banang yang le ban ya siu ya pet menilik thit gijing thit jungki nang ne na po bordar Assam ban ki so kemen mereka si ban i hai ni benta kan ni gede ka benta siang yang kan gijing king kadi ka way na ki benta ki point ki entry sa po ka jela ga jungi apo Meghalaya bangilai i kumni sadin bala sil ya kan gijing king ni so tenan ke police department glade ban sil district administration ki along very proactive kamtam bangilai osngo gini positive cases hang ni hajan hang ni apo jagirut ka badi kum apo plawing na kan Jaka ka bangi don jadi nak kata daw ban alert igini ki snong ki bahagi bordar ni wan madagasni ban persngo persngap ki pajba na snong gi jungi bagian long alert dei ban simkhia gi jing penbana nomor bangim dei ban khengkai ya kan ni ka jingpang
kabawan lang ba ni kunyang jingpang corona hagane ka ri bat haga perthei boro gowe namar kata sungo ban tentu ban kerpat ya kipai ba nong chong shrong gi jungi bikin sungo ba ban bod renti yang jing batai ban nommi ban nomle chigi yo gi hat ban nomle sha khamtam shani sayo asam gini gi shnong ba bordar ban shong ba lai jong gi shnong ni sukthu gi don shibun gi jing agini gi po kidon gi longying ki baduk khamtam u khau umdan ki jing bam gi laduna bar kumta ter dengin sim ba kini ki jing ki long ba barok ya mat gini jing menta den re bangin sungo ba ban yesha bangin shong halala gi jong gi shnong bangin nom ya mi palat bangin nom ya penjan para mangiru bangin kiar na gijing khubli kiti bat ga bokongsan ko lang bangin wanang no kumpala juba tai na ko por bangin thet gi jong gi kiti gi jongi nang ta bangin lek khut yele de khanang bangin laj na uni yang jipang haduk menta 4 don dawai ban penjam gi jipang di ditang kajing sumar kajing lek khut jongi yele de ka bolong ga dawai ba ka bangin sumar na ka bagi kenduk briu bat kamta ter bat kum gi parlok nong chong chong ka sungo ban kentur ye phi ba phin kit khyai le de ban sumar khanang bangin la ban laj na uni yang jipang hagaju ko por so ban kentu ya ki parlok ki ba gilong familiar ki social media ru bangin nom ngai than ye ki fake news ki bami na ka por ndre bangin verify bangin pen tikna shwa ya ki khobor shwa bangin share ki kum ta ter dengin yele ban post tang ki khobor ki bala tikna bat bangin nom dei ban penting than ye ki ban ai ki khobor kum ta ter dengin ni thu ki sha kenang bangin long jing don chngan agane ki ka snong ga jung ye ba ga ju ko por no ban sim bangin ka kabu ban ai khob le kerpang ya ki sipai ki bahakmat ki bani khun ni ka thma ki nong tre jong health department ki police department ki nong tre jong department jong kum ka supply ki di IPR bat ki dong ki ki department ki badon hakmat ki bom tengkai laga jong ka por ban pej ban khmi ban yada namar kata ga jing kerpat kalong ba mangir na galyang jong kum nong mi khmat ro ngi hab ban wan ban mi ban pej ban khmi ek jing don kam bakum no bangin yada na uni yang jingpang deng na kata daw ki babun ki pej ba ngi kerpat phi phin shong lagi jong gi ying ban gajing kerpat gi jongi habang ngi mi ngi lech sabar nam ta jong phi phir ola phi i yele de na ga ya gari ba jai bendriu sungu ba ban ko ngu ye gajing batai ban yele ban shong ha gi ying but ki shnong ki jong phi de hagan ni ko por ngi sungu komen ban ngi scam ba da gajing teli jong ilang barok ngin la ban job ya uni kunyang jingpang ubalawan ban hiar pa ya kaneka perthai gi jongi